Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka United Democratic Party ka pediang ya ka jingpin shisha lingba ka Special Intensive Revision jong ka electoral roll bat penpau ya ka jing persha ya ka jing persyang jong ki brio ki bawan rong bian bat penon kam bakla ya ka jat khasi ban yo rong ha ka thop kerteng thep vote habakren bekinau thok kubor u General Secretary ka UDP uba Tito Starwell Khan uloong ba ka jing penpau jong ka FKJGP bat ka KSU halor ka jing suba bakidon kinong Bangladesh kiba ai jat khasi hakish nong khaput uba Titos Khan uloong ba ka UDP kala dep ban kentu yaki bor badai pet ban kentup lang yaki rang ba shnong badai ki kenhun trairi ban pet thu ya ka jing penshisha hakani kapor bagi penbet ya ka kerteng thep vote uloong ba ka seng kan sathung yaki boot level agents ban pet benia bat ban yatri lang bat kinong trei katanat election ula ben rabda ka baong bakaseng ka persya jor ya ka jimpenon kam bakla da kinong wei ki bawan rung tu da ka penon kam ya ka jat khasi Parti tingi pediang ni namar ba ngila attend ni meeting ba punsin ya ka bala khat do CEO kena kalian ka parti tingi dan ganu hadin ba ngila ai ru ki jing ai jimut jungi ba la kumno ha ba kiya ya kami ka revision la kumno ki di ban sim ka confidence jom ki rambash nong ki klek no sensa nang ba ban penting kena ya ka jing nong trash nong jom ki briu ki ba syong basa gitu ki jaka te nakalian ka parti ngila la ya keren mangin sa buddi ni kam na do bastang pada ka juga poro kadang-kadang por fly ban tungi ki BLA nang ba la ban ya angkat man check nama kani ka issue kam dade ya ba kata-kata state ka sungi ngai hoi kam tam hasor ba ki jaka sor ba kunjuru aki jaka border te dan kam sigun man check ini ki brio ki bolong ki dual citizenship nang ta ki ba long doubtful citizen ba kani ka por le se ka bangila ban le nang begitu diberi kinung yo bandung haga electoral. Ki kalian ke election department ni ngai iba kila dan sibun ki kendon haga ban pensisya ya ka jinglong trashno. Dengan tharai lada dia buat bet henti itu ki kendon ya ka belabu election commission. Tharai kan dan jing ban detect ini beri dalam ni doubtful citizen. Dan kalian jong ni te kum kita ni de ban persya nomor ba kamla ban long ba ki briu ki banabar kamtam ki barsala bakin sim ya ka jat khasi te ka tu ka shom ha ki kur bang la do ni ka an ka shom ha ki kur bakin bo ka objection kamtam apa district council bakum juru kumno ki dio ai khasi shi du tra lada kinde ki bas lada kinde ki khasi nam na kalian jong ki political parties na kalian jong ki rang bas nong ni ki di ban ai ka objection ha po ka election department makalong ka STO level DTC level bagi dia bandili ilong banyarap ki BLO ki bathum da government bat nakalian ka political party nakalian ka political party nakalian ka election commission ki ailat bangin thum ki BLA na bakin ya banya budin mak ya kan ka lada ka dei makana ka buat spiru ki haban tries wat iki kmi ki paru ya pentrias so iki kmi kepajong gitu gibreu laki dene am gibadan buat ani kamu hap tres iki kmi kepala ni wat kemirat pararu dene am giba syong basa dene am gitrash nong ani te nakalian juga department ni tharai ki mana le gibadan kampat nakalian jungi kumpul ke parti minang ibut dene